Ki khubor kaba dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kum ka atiar na ka bynta jong nga jong phi kum u Khristan bad kum ka Khristan. Ngeit skhem khyllipmat ba ngin mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang bad Kynrad, ngin leit sha ka pyrthei, ngin ïakynduh shibun kiei kiei, khamtam na ka bynta kito kiba shim ka rai ban im ka jingim, ban beh sha ka jingdap ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi marwei marwei, shimet shimet. Kawei kaba tip thikna ka long, lada khlem kane ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, ngin hap bad ngin kylleng. Kumta ka khubor ne ka janmiet kane ka seng ïalap ka long ka ktien ka jong U Blei ka atiar na ka bynta jong phi jong nga kum ki siewspah ki jong U Trai. Shuwa ba ngin ïaid shaphrang ban ïohsngew ïa kane ka khubor, to ngin thli ki dohnud ki jong ngi, ban ngin shah ba U Trai, U Mynsiem jong U Blei, ka ktien ka jong U kan ïoh jaka ha ki dohnud jong ngi. Bad kum ka shad kan kbeh, ïoh don kano kano kaba dung hapoh ki dohnud, ha ki jingmyntoi, ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba ka jingshai ka jong U Trai kan ïoh ban weng noh ïa kiba kum kita. Amen. Para bangeit baroh, kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ong kane ka Baibl, katno nga ju sngewsarong haba pyrkhat bym pat don ka kot kaba lah ban, kaba ïaid ïoh kum ka Baibl. Ka dei ka kot kaba la bat ïa ka Guinness Book of Record ha kaba ïadei bad ka jinglah, ka jingïaid ïoh jong ka, ka jinglah die jong ka. Kane ka kot, kumba ngi tip, ka la shim por haduh kumba 1500 snem ïa ka ban thoh ïa ka, ban pynlong ïa ka kumne kumba ka long. Bad ki don, kumba ngi tip, 40 ngut ki dei ki nongthoh, bad ïa kaba la pynsah mynsiem da U Blei ba kin thoh ïa kine ki jingthoh ba don hangne. Bad ba kawei pa kawei ka jingthoh ka long kaba don jingmut. Bad kaei kaba ngi i ka long ba kine ki shakri ki jong U Trai kiba la thoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban, kaba ngi ïa ka ar bynta, ong kum ar mala, ka ïing kum ar mala, ka mala kaba shapoh, lane kaba shapoh, ka Testament kaba rim, kaba don 33 ki kitab, bad ka Testament kaba thymmai, ka mala kaba ar, kaba don 27 tylli. Wat la ngi shem hangne, don ki kitab kiba bun, Tynwai Salm 150, Isaïah 66, Matthias 28, ki Kam ki Apostol 28 tylli, don pat ruh kiba tang shi tang kawei, mo, ka lynnong ngi lah ban ong. Hynrei kine ki don ka khubor kaba khraw. Kam pher la ka dei ka kamra kaba rit ha ki sem jong ngi, ne kamra iba rit, iba heh, ka heh, ne kamra iba rit. Baroh ki long kiba donkam, kiba kordor ha ka jingim ka jong phi bad jong nga. Mo, kata ka long shisha ha ki sem jong ngi, don ki kamra ba heh, don ki kamra ba rit. Ngim ong ba ki kamra ba rit ki long don jingmut. Hynrei ka long kumta ba kane ka ktien jong U Blei wat lut. O, ba ka dei ka kitab lehse kaba kham bun ki lynnong, kham kordor ban ïa ki kitab kiba rit kum ka kitab jong Juda. 2, 3 Ïoannis, kiba dang shi lynnong. Hynrei ka toh kan kynmaw hi. Kine baroh ki long kiba kordor. Ka don ka khubor ka jong U Blei, lyngba kawei ka Blei ka kitab kaba don ha ka ktien ka jong U Blei. Bad dei ha ka ktien jong U Blei ngi shem ha kaba la record ïa kumba 10,000 tylli tam kiei kiei ki jingjia ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka long kum ka library kaba ngi lah ban shem ki kot kiba bun, kaba don ki jingithuh, ki jingithuh khana kiba bun, mo, ha kane. Bad kaei kaba ngi i ka long ba ha kane ka Baibl ngi shem ïa ki jingithuh khana jong ka jingsan, ka jingithuh khana jong ka jingha, ka jingithuh khana jong ka jingbishar, ka jingithuh khana jong ka jingisynei, ka jingithuh khana jong ka jingmap ei jong une U Blei. Bad kawei kaba lah ban ong, Haba phai sha kane ka ktien ka jong U Blei, ka don nga i tang kawei ka theme. Ba kata ka theme ka dei ka theme kaba long ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ba nga sngew ba ong, ym don jingsngewthuh bakla mynne haba nga ong ba ka theme hi jong kane ka Baibl baroh kawei ka thew ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei. Bad wat la don shibun kiba buh ïa ka jingthoh kumne bad kumtai, ba la ka dei tang ki don ki jingthoh kiba ym dei ka jingshisha. Hynrei ka pynïaid na kawei ka por sha kawei ka por. Ei ka jingshem, la nang pynskhem, la nang pynskhem ba kiei kiei kiba thoh ha kane ka Baibl kim dei ki khynnah Khristan, ki dei kiba jia shisha. Bad ki research scholar, ki archaeologist, historian, ki nang pynskhem, ki nang pynskhem ha kine ki sngi ki por ki mynta. Na kawei ka por sha kawei ka por, la nang lap, la nang lap ba kawei pa kawei ka jingjia, ki dak ki shin ki pynskhem ba kaei kaba thoh ha kane ka Baibl ki dei ka jingshisha. Namar uta uba na shadien, uba kren, U Blei uba pynspesial ha ki tyngshong ki shakri jong U Blei. Une U Blei uba tim ïa kaba kut naduh ba sdang, uba la ïohi ïa ka pyrthei naduh ba kam pat long duh. Dei une uba long uta u nongpynsah mynsiem ïa kine ki jingthoh. Kumta ka dei ka ktien kaba shisha. Ba dei tang kane ka jingshisha kaba lah ban ïarap lut ïa ka jingim ka jong phi bad jong nga. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki Khristan naduh ki por kiba mynbarim haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Lada ngi phai sha kato kaei kaba U Blei u ong ha ka kitab ka jong Joshua, kaba ong, wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur ka jong me. Hynrei men ïai pyrkhat ïa ka sngi sngi, khnang ba men ïa im katba kum ba la thoh ha ka bad ban leh ïa baroh kum ba la thoh ha ka. Namar kumta men roi ha ka lynti bad men wan bha. Bad dei haba ngi peit wat tang ïa kine ki khot, ka khot ka ngai ba ka donkam ïa ngi ba ngin pule, donkam ïa ngi ba ngin puson, ngin pyrkhat ïa ka, ka donkam ïa ngi ba ngin pynlong doh lang snam ïa ka, bad ïa ka ban pyntreikam ruh ïa ka. San tylli ki P. Tang na kane ka shi dkhot. Pule, puson, pyrkhat, pynlong doh lang snam ïa ka, pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumba nga ong mynne ka jingïaseng ba mynsiem, lada ngi ïeit, ong U Jisu, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum jong nga. Lada uno uno u ïeit ïa nga, un sumar ïa ki ktien jong nga. Namar dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba long ka bor na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki khun ki jong U Blei kiba im ha kane ka pyrthei ka long tang ka ïing basa. Ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid tang shi por, bad ha kata ka shi por ba ngi ïaid, ngi ïakynduh shibun ki jingïaleh, shibun ki jingkynduh, shibun ki jingpynshoi. To bad pop, mo, ha ki met ki mynsiem, ki jingpyrkhat ki jong ngi. Kaei ngi jop ïa kaba kum kita? Nga shem ba dei tang kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka atiar na ka bynta jong phi bad jong nga. Bad ha kane ka por ngi peit ka ktien ka jong U Blei long ka atiar na ka bynta u Khristan. Phai kawei ka khmat hadien kawei pat, ka khmat kaba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei kum ka atiar na ka bynta jong nga jong phi, ba ngin long ki nongjop. Ka ktien ka jong U Blei kaba kum ka atiar na ka bynta jong nga jong ngi kum ki Khristan, ba ngin long ki nongjop. Bad haba peit shaphang kita ki, ban long ki nongjop, ngim lah ban long ki nongjop lada ym don ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba phai sha ka jingshisha kaba ktien ka jong U Blei, nga sngew ban ong, ym pat don uwei pat u briew, ym pat don kawei pat ka briew kaba mad ïa ki nongshun kum ba mad U Trai jong phi jong nga, U Jisu Khrist. Namar balei? Shuwa ban kha ym don jaka ïa u ha ïing basa. Ym don jaka. Ha kata ka pyrthei, ha kata ka culture jong ki Jiw, kaba lada ngi phai kitab Leviticus, kaba khot Kaba U Blei lyngba u Moses u khot ïa ki khun Israel ba kin don kata ka mynsiem ban isynei ïa u nongrep. Hynrei ïa u khun Jisu ha ym don jaka, ym don ïa basa ïa u Jisu. Ha ka por ba ïakha ïa u, ka long ka jingthmu ïa ka ban pynïap ïa u da u syiem Herod. U la kynmaw ïa kata, mo, ïa ka pynmih hukum ba ïa pynïap lut ïa ki khun ba ar snem hapoh. Shuwa ba u Jisu ki kynmaw ba un sdang ïa ka ministry jong u. Hadien ka pynbaptis ha ka wah Jordan, ka khyllipmat ba u Jisu mih na ka wah Jordan, la ïalam u sha u lum jingpynshoi. Ka jingpynshoi kaba u mad, ka jingpynshoi kaba la pynban, ka jingkwah bad ka jingdonkam, kita ki desires, ka needs jong ka doh, ka jingsarong, ka pride, ka jingdon jingem, ka spah, ka bor, possession, ka power. Ka jingpynshoi kaba u Jisu u ïa, lai tylli ka jingpynshoi kaba u Jisu u ïakynduh mar ïa u ka syndon ha uba nga sngewbha eh. U Jisu u ïakynduh ïa ka jingïaleh. Ynda la sdang ka ministry ka jong u, leh shibun ki kam ba ki nang khot ïa u da ki kyrteng ba bun. Mo, bad kynmaw ïa u Trai Jisu, shuwa ban kut mynsiem halor ka diengphna, u la wan ïa ka ban kit ban bah ïa ka pop jong ka pyrthei, ban pynïoh ha nga bad phi sa shisien pat ïa ka burom Blei kaba naduh namar ka pop. Halor diengphna ym shym la map ïa u Jisu. Haba ka Baibl ka ong, ka Gospel Lukas ka lynnong ba 23, 39. Uwei na ki nongdon sniew ba la sdien u ong, mem long uta u Khrist? To pynim ïa lade bad ïa ngi ruh. Kane ka dei ka jingpynshoi kaba khraw. U Jisu u wan khnang ïa ka ban pynim. Hynrei ha diengphna, kaei kaba u Jisu u ïakynduh? Shuwa ban kut mynsiem, dang wan ban leh. Hynrei ngi tip ïa kane kawei, u Trai Jisu ha ki jingïakhun ki jingïaleh kiba bun, u jop dei namar ka ktien ka jong U Blei. U don ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh ban khynnah, 12 snem ka rta, u Jisu u jop. Ong ïa kine ki kpa, ite ka muja nga bad mo, ka jingleh niam leh, pyndep ïa ki niam ki rukom. Nga la ïaid kumba lai sngi ka jingïaid lynti, shem ba u khun jong ki u la jop. Hynrei u Trai Jisu naduh u dang khynnah u tip ïa kane ka jingdon, ban don ka jingïasyllok kaba jan bad U Kpa, ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kane ka jingpynleit ka jong u Jisu ka por naduh u dang khynnah. Kane ka long ka jinghikai ïa ki hep ki barit, ba naduh dang khynnah ba ngin donkam ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nangta kat nang ïaid ki sngi ki por, ki jingeh, ki jingeh, ki jingtynjuh ba bun jait. Dei ngin jop u Jisu dei tang da ka ktien. Baroh ngi pang kumno ma nga bad ma phi ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Ym don uwei ruh na pdeng jong ngi kiba ong ba nga te ngam don ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Baroh ngi ïakynduh ïa ki jingïaleh, ki nongshun kiba bun jait. Bad kum ki Khristan, kawei kaba nga kwah ban ong ka long, haba wan ki jingïaleh ki jingpynshoi, ki nongshun ba bun jait ïa ka jingim ka jong phi ka jong nga, ngi hap ban jop. Ngi hap ban jop. Ngim lah ban ong ani ngam lah hi em. Lada ïa ka jingpynshoi kaba ktah ïa ka jingim kynja mynsiem, kaba ktah ïa ka jingim jong phi ka jong nga, ngi hap ban jop ïa ka. Dei ngi jop. Ka ktien ka jong U Blei Paul u ong ha ka shithi jong u sha ki Ephesus 6:17, ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka waitlam ka jong U Mynsiem. Ka shithi sha ki Hebru ka ong ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im, Bad kaba don bor kham met ban ïa kano kano ka waitlam arliang septi. Jeremiah haba u kren shaphang ka ktien ka jong U Blei, u ong ba ka long kum ka ding, ka ding kaba bymjukut. Bad kaba khot ïa nga da ka kti. I para bangeit, ka kti para mynsiem kaba khot. Ba ngi donkam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, kitab Jingpynpaw, lynnong kaba 12, ka dkhot 11. Ki la jong noh kita namar balei? Namar ka snam ka jong u Khun langbrot bad namar kata ka ktien ka jingphla. Ki la jong noh kita ïa kita ki jingpynshoi, ki bor jong u, ka jong u Bapang, jong u Soitan bad ka pop. Namar ka snam ka jong u Khun langbrot bad namar ka ktien ka jingphla. Khot ngi ong kata ka daw, ko ki para bangeit, ba ngi donkam kum ki Khristan ban don ïa kane ka ktien bad ban thoh ïa ka ha ki mawlyngkniap ka dohnud jong ngi. Namar ba wan ka jingïaleh, ngin jop kein ïa ka jingpynshoi, ka nongshong ba bun jait bun rukom. Nangta haba ngi lah ban jop ïa hangta kein, ba ngin pyrthei ïa ka jingdap ka jong U Khrist ha ka jingim jong phi bad jong nga. Ba lada U Trai un thew ïa nga bad ïa phi, un shem shisha ba ngi, mo, ngi dei sha ka jingdap ka jong U Khrist. Namar balei? Namar ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka mut kaba kane ka ktien ka jong U Blei ym dei tang ba ka long ka atiar ba ngin jop ïa ki nongshong na ki jingïaleh ki jong ngi. Hynrei ka long ruh ka ktien, ka long ka atiar kaba ban ong, ka atiar kaba ïarap ïa nga ïa phi ba ngin ïeng skhem ha ka nongrim kaba ngi don. Ban ïeng skhem ha ka nongrim jong ka jingngeit Khristan kaba nga bad phi ngi don. Haba kren shaphang kane ka bynta, pynkynmaw ïa nga ïa kaei kaba la jia ha ki sngi ki por kiba uwei ki prophet ki jong U Blei, u prophet Jeremiah. Kaei kaba ngi i ka long shuwa ba ngin wan ki khun Israel. U Blei u la siat ïa u prophet, u la ïathuh kata jong u ban kyntu ïa ki khun Israel kiba shong ba sah hapoh ka hima Judah, ba kin phai noh na kata ka jinglong jingim kaba ym ïadei satia bad ka mon ka jong U Blei. Bad kaei kaba ngi shem ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, 40 tylli ki snem u Jeremiah marwei u ïeng kum u prophet jong U Blei ban ïalap, ban kren sha ka jaitbynriew ba ka donkam ba kan kylla kaba mut, ba ka donkam ban phai sha U Blei. Namar lada ka leh kyrteng da kane ka lynti bymhok, ka lynti bymman, ka pop, ka jingbishar ka jong U Blei ka wan. Bad kaba shyrkhei ban hap ha ki kti jong U Blei uba don, ong ka ktien. Hynrei kaei kaba jia ïa u Jeremiah? 40 tylli ki snem u ïeng marwei ban kren ïa ka jingshisha. Hynrei kaei kaba jia? La kyntait ïa u, ong ka Baibl, da ki paramarjan, da kiba ïa u sem jong u, la shoh ïa u da ki lyngdoh, ki nongïathuhlypa, ki paidbah, wat ki syiem. Bad hapdeng jong kata ka jingshah shitom ka jong u, une um shym sangeh ban ïeng, ban kren, bad ban ïai sakhi, ban pyndep ïa ka mission ka jong u. Kumta ong ka ktien ka jong U Blei, la bret ïa u sha byndi. Bad lada ngi phai sha ka ktien jong U Blei, imat ngi la pynsngewthuh, haba don hapoh byndi u khlem sangeh ïa ka ban ïalap, ban kren ïa ka jaitbynriew. Bad kumta ki la bret u sha khrum jong ka byndi, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad imat na khrum jong ka byndi ruh phi, une, nga shu mut ong dei khlieh ba tang ban ïoh ban ring mynsiem. Une u pyrta, u ïai pyrta. Ba ka long ka jingpynwit wat kita ba shong hapoh para koidi ruh ban ïa kiwei ki peit. Bad dei na kata ka daw lehse la ong ba la ring ïa u sha ri Egypt. Pyrshah ïa ka mon ka jong u. Bad kaba sngewtynnat ka long ba une u Jeremiah, lada ngi phai sha ka bynta kaba shakhmat jong ka kitab Jeremiah, na kaba sdang, une u Jeremiah u don ka jingsngew artatien, la u lah ne em lah ban ïeng skhem ha kata ka nongrim Ban bud ïa uta U Blei jong u. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, ka Baibl ka ong, lada ngi pule kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 17 bad 19. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ïeng ba kren ruh ha ki ïa kaba nga hukum ïa me pat. Nangta shuh shuh ong, wat khawlait ïa ki, ïoh ngan pynkhawlait ïa me ha khmat jong ki. Ki kin ïaleh pyrshah ïa me, hynrei kin ym lah ïa me, naba nga long ryngkat bad me ïa ka ban pyllait ïa me, ong U Trai. Dei namar kata ka daw, kaei kaba ngi shem u Jeremiah. 40 snem khlem nangthait, u ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba U Blei uba u shakri, kaba u hap ban leh. U ïeng skhem ha kata ka jingshaniah ha uta U Blei. Namar ong ka ktien ka jong U Blei, u Jeremiah u ong, uta uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ym don kaei kaei kaba ym lah ban. Bad dei namar kata ka daw, kaei kaba ngin shem ïa u Jeremiah, ba hapdeng jong kata ka jingim kaba sngewsangsot, u ïeng skhem bad kum u briew nongngeit u jaw ummat. Dei namar kata ka daw la khot ïa u uta u prophet jong U Blei uba ïaw, u weeping prophet. Kumno ngam ïaw phi? Haba nga kren ïa ka jingshisha, ba khot ïa ki briew ba kin kylla ka mut, ki briew ym don ba pynsngew. Na ïing kin sngap, ki paralok kin sngap, kita ki lyngdoh, ki syiem, ki nongïathuhlypa, ym don ba sngap ïa u. Hynrei kaba sngewtynnat, lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 17, ong ka ktien ka jong U Blei. Jeremiah u ong kumno? Nga shem ïa ka ktien jong me, ba ka ktien jong me ka long ka jingkmen bad ka jingshah kmen ka dohnud jong nga. Para bangeit, ei, ngi shem hangne ba une u shakri jong U Blei uba don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka la long ka bor. U lah ban ïeng skhem hapdeng kata ka pyrthei kaba kyndong ïa u na shikatdei na shikamon, kaba ai lad ïa u, kaba kyntait ïa u. Hynrei u ïeng skhem ha kine ki nongrim jong U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ha uta U Blei uba u tip ba ym don kaei kaei kaba ym lah ban ïoh ïa u. Bad dei namar kata ka daw, hapdeng jong kaba kum kata ka pyrthei, u ong, nga shem ïa ka ktien jong me. Ka ktien jong me ka long ka jingkmen bad ka jingshah kmen ïa ka dohnud jong nga. Kumno ban im, ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai? Hynrei bun kiba kynthoh kumne bad kumne. Hynrei nga khot ïa ngi kane ka por, ynda ngi la mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang, da ka jingkut jingmut ban ïeng, ban beh sha kata ka thong, sha kata ka jingdap U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit bad ki para mynsiem kiba kongsan, phin ïa kynduh shibun ki jingkynthoh bad bunsien ka ju sdang na la jong kiba ngi sngew ïeit sngew jan. Hynrei to tip ïa kane kawei, ba kumba ong ka ktien ka jong U Blei, u nongrwai Salm 119, ka dkhot 92. Lymda ka aiñ jong me ka long ka jingsngewbha jong nga, o, ong u nongrwai Salm, nga la lah ïap noh hangta ha ka jynjar. Lymda ka aiñ jong me ka long ka jingsngewbha jong nga, nga la lah ïap noh hangta ha ka jynjar jong nga. Bad ka dkhot kaba 111, ka Salm 119, ong u nongrwai Salm, ïa ka jingphla jong me nga la shim kum ka jingïoh kynti jong nga junom, naba ka long ka jingshah kmen ka dohnud jong nga. Para bangeit, ba haba ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka long shisha ka bor hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait kiba meh ding jong ka jingim jong ki. Ngim lah ban leh, hynrei haba wan ki jingpynshoi, ki jingïaleh kiba bun jait, ka khot ïa ngi ba ngin ïeng skhem, ba ngin ha ki nongrim jong ka jingim kaba ngi don. Bad ngin lah ban ïeng skhem dei tang haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pyndonkam ïa ka kum ka atiar. Ha ki khep, ki khep kiba bun jong ka jingim jong ngi. Bad ba ngin ong kumba ong u Jeremiah, nga la shem ïa ka ktien jong me, ka ktien jong me ka long ka jingkmen bad ka jingshakmen ïa ka dohnud jong nga. Ora me kmie, donkam namar kata ba ngin ïeit ban pule, ban puson, ban kyrpad, ban pynlong, ban snam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban pyntreikam ruh ïa ka ha ka jingïaid pilgrim, jingïaid pilgrim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ha kaba ngin ïeng skhem naduh ba ngi la mad ïa U Khrist kum ki Khristan, ba ngin ïeng skhem ha ka jingngeit. Oh, ha kane ka pyrthei kaba kum kane, kiba bun kiba pyrshang ban pynkhynñiuh. Mo, ki ong kum u jumai. Haba U Jisu ong, ha ki sngi kiba khatduh, oh, ki jingkhynñiuh jumai. Bad uwei na ki jingkhynñiuh jumai kaba nga shem ka long jingpynkhynñiuh jumai ïa ka jingngeit ka jong nga jong phi. Ym dei ïa ki jumai ka pyrthei. Kaba da ki wan ba ki ïap ym leh kumno. Ka hap ban ïap ïap ki na ka por. Hynrei kaba suk ka long ba ka jingngeit ka jong ngi ka dei ban skhem na ki jingpynkhynñiuh jumai kiba jur kiba wan na ki bor ïa, ai to ngin ïeng skhem ha ka jingngeit ha U Jisu uba long u mawsiang ka jingpynim jong ngi, ong ka kitab ka Jingsangkam. Nangta ngi phai sa sha kawei pat. Nalor kata ka atiar kaba ai, kaba ngi lah ban pyndonkam ban ïaleh pyrshah ban long ki nongjop. Ka atiar kaba ngi ïoh ngi ban ïeng skhem ha ka nongrim jong ka jingngeit kaba ngi don. Ka dei ka atiar kaba lah ban ïarap ïa nga bad ïa phi ban pynkhuid ïa ki jingbymkhuid jong phi bad jong nga. Kynmaw ki parabangeit baroh, ka Baibl ka ong, naduh u Adam u la hap ha ka thok, Adam bad Eve. Ei, ka Kynrad ka ong, U Blei u la shoh noh ïa ki. Namar ba U Blei u don bad phi sha khyndiat ki jingbymkhuid ki la biang. Ba U Blei u ong, phim lah ban ïadon bynta. Dei namar kata ka daw la shoh noh Adam bad Eve. Ki leh katno katne ka pop, tang kawei ka pop. Tang kawei. Ban pynkheiñ ïa ka hukum kaba u la buh. Ka hukum tang kawei. Bad ïa kata ka hukum ki pynkheiñ. Bad kumba ka Baibl ka ong, kaei ka pop? Ka pop ka dei ka jingpynkheiñ ka hukum. Bad ïa kawei, ka pop ka dei kata ba ngi tip ban leh ïa kaba dei ngim leh. Kata ka dei ka pop. Bad dei namar kata ka daw, ma nga bad ma phi, ong ka ktien ka jong U Blei, u Paul ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, ym don uba hok, ym don uwei. Baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Na parabangeit baroh, dei namar kata ka daw ngi i ba U Blei jong ka jingim u thoh, u phah ïa ki shithi jong u. U ong ïa u Moses, Moses, nga kwah ba men thoh ïa kawei ka kitab, ka dei ka kitab, ka kitab Leviticus. Kaba hangto ngin shem kaba don 27 ki lynnong. Bad kaba ngin shem haduh 152 sien kaba khot bad kaba kren shaphang ka jingkhuid. Kaba ngin shem Leviticus 19:2. Ktien ka jong U Blei ka ong kumno: To long kiba khuid, namar nga uba khuid, U Trai U Blei jong phi. Ki ktien kiba U Blei ïa u Moses ong, ko Moses, ong ïa u paidbah jong nga, to long phi kiba khuid, namar nga U Trai uba Blei jong phi, nga long uba khuid. Bad dei ki shem u Isaïah ha ka kitab ka jong u ka lynnong ba 6. U ïohi ïa U Blei uba ong, uba khuid, uba khuid, uba khuid, U Trai u Blei. Balei ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba khuid? Namar ka ktien ka jong U Blei ka kren shai kaba ha ka Jingrwai Salm kaba 24, ka dkhot 3 bad 4. Kaba ong, mano ban ïoh ban ïeng ha u lum jong U Trai? Mano ba ïoh ba lah ban ïeng ha ka jaka ba kyntang U Blei? Dei tang kiba khuid. Khuid ha ki kti, khuid ha ki dohnud, bad ki bym shym la kyntiew la ka mynsiem sha ka jingkhlaiñ, bad ki bym shym smai. U Jisu u ong, khlem ka jingkhuid ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Khlem ka jingkhuid ngin ym lah ban ïohi ïa U Blei. Dei na kata ka daw Ngan ong pynskhem shuh shuh, ngin phai ka shithi sha ki Hebru. Kaba ong, to beh brai ïa ka jinglongsuk bad jabieng bad ïa ka jingkitkhlieh. Khlem kata, uno uno un ym ïohi ïa U Trai. Para bangeit, khlem ka jingkitkhlieh ngin ym lah ban ïohi ïa U Trai. Ba nga leit ha kane ka por, ym don mano mano ruh ba ong ha phi ngam kwah phi ba ngan ym ïohi U Trai. Para bangeit, ngi don ha kane ka por. Ka ngeit ha kaba kut jong ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei. Lane ha kaba kut jong ka jingrim mynsiem jong phi bad jong nga ha kane ka pyrthei. Nga tei lade nga kwah ba ka jingrim mynsiem kaba nyngkong, hadien ba la kut ka jingrim mynsiem na kane ka sla khyndew, ngan ïoh rim mynsiem nyngkong ha bneng bad ba ngan ïohi bad u Nongpynim jong nga. Kata ka dei ka thong ka jong nga, ka dei ka thong jong baroh hi, khamtam ba ki Khristan. Namar lada kam dei kata ka thong, ngin myntoi aïu? Long phi ka Women's Week, ne ka Women's Month, ne ka Women's Year, ne ka Youth Week, ne ka Youth Year, ne ka long. Lada kaba kut jong ka jingim jong nga jong phi, ngi duh noh ïa ka bneng, kan myntoi aïu? Ban poi shata, ngi donkam ïa ka jingkhuid. Ba kumno khuid ïa phi bad ïa nga. Sngewtynnat ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka sien ba 15, ka dkhot kaba 3 ka ong, phi mynta phi long kiba khuid da ka ktien kaba nga kren ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka, ka bor ïa ka ban khuid ïa phi bad ïa nga. Ba U Jisu u ong, 17:17 Ïoannis. To pynkyntang ïa ki da ka jingshisha. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Paul u ong ha ka shithi jong u sha ki Ephesus, ba u ïoh ban khuid ïa ka, haba la sait ïa ka da ka jingsait ka um da ka ktien. Para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor. Lada phi don ïa kane ka ktien, dei tang kane ka ktien kaba nga shem kane ka ktien jong nga, kaba ïathuh ïa nga ban pynbeit ïa ka jingim jong nga, ba ngan lah ban kiar ïa kiei kiei ki jingkylla kiban pynjakhlia ïa nga. Hooid, mynsiem mynsiem nga hap bad nga kynmaw. Tangba dei kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa nga ban ïaroh ïa nga ban nang beit na ka jingjanai sha ba kham janai, na kaba khuid sha ba kham khuid, ngam lah ban leh lei, da lade nga ïakhun man ka sngi. Bad kata hi ka dei ka jingïaid lynti jong u Khristan. Ba la ngin U Trai ba ngin ïohi te ïa ka jingpyrshang ïa ka jong ngi ba ngin beh sha ka jingkhuid. Ba ngin, yn poi ka por ba u hi un ïarap na ka bynta jong phi bad jong nga. Ba nga sngewtynnat u nongwai Salm, ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 11. U ong kumno? Nga la ri khop ïa ka ktien jong me ha la ka dohnud jong nga, khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Nga la ri khop ïa ka ktien jong me. Hangno? Ym dei ha kane ka kadiang. Kane ka kadiang kan khop, kan shukor. Hynrei ka dohnud, da lei lei kan shukor. Nga la ri khop ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong me, ba ngan ym leh pop ïa me. Dei na kata u Solomon u ong, hangno ban thoh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki hukum ka jong U Blei. Men thoh ïa ki ha jingmaw ban ka dohnud jong me. Ha ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 3, dkhot 3 bad 4. Bad u kitab jong Joshua nga ban biang ong, walai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka shyntur jong me. Naito ngan ïai pyrkhat ïa ka synñia sngi, khnang ba men ïoh ban sumar ban leh kaba kum ba la thoh. Bad kumta men im ha la ka lynti, bad kumta men manbha. Para bangeit, ka ktien ka jong U Blei kan ïarap ïa nga bad ïa phi ban pynkhuid ïa ka jinglong khuid bad ka jinglong hok jong ngi. Namar ym don sa, ym don sa te phi ha ka pyrthei. Lada ngi shong hapoh u saw, lehse shi bnai ruh ban pynkhuid em. Te kaba shapoh ym lah, ban dih soh ym lah. Dei tang ka ktien ka jong U Blei. Ngin bam ïa ka Bad kan long ka bor na ka bynta jong ka jong. Ka mar kaba saw bad kaba khadduh ka long ba ka ktien ka jong U Blei dei tang ka dei kaba ai ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi jong nga mynta ha kane ka pyrthei kaba ïeit bad ka pyrthei kaba sa wan. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Ïoannis 6:63, ki ktien kiba nga la kren ha phi ki long ka mynsiem bad ki long ka jingim. Bad u Paul ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16 u ong, shaphang ka ktien jong U Blei, u ong ba ka dei ka ktien ka jingim. Bad dei na kata ka daw u nongrwai, u phai u nongrwai Salm, Salm 119, 93 u ong, ngan ïa klet ïa ki hukum jong me lano lano, naba da ki la pynim. Ngan ïa klet ïa ki hukum jong me lano lano, naba da ki la pynim. Bad ka Baibl ka ong, Solomon u ong, ka ktien ka jong U Blei ka long kaei? Ka long ka jingkoit jong u sohpet bad ka khlaiñ ïa ka shyieng jong me. Kane ka ktien ka jong U Blei, ong u Solomon, kan long kum ka jingkoit jong u sohpet jong me bad ka khlaiñ ïa ka shyieng jong me. Haba nga kren ïa kane, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Don na pdeng jong ngi bym don sohpet? Don na pdeng jong ngi bym don sohpet? Don na pdeng jong ngi bym don sohpet? Don. Baroh ngi don sohpet. Teng teng ong U Blei jong ngi uba pynmih mo. Balei u thoh ïa u sohpet ine i dkhot met jong ngi bad ïa ka dur kata ba long kumno, ïa ka dur kata ba ïa ta ïa, oh yes. So ïa sait ïa ta ki ta ban pynithuh ktien. U Blei u kren ïa u sohpet. U bym ju kynmaw ïa u ban peit ïa u. Lei, U Blei jong ngi kaba ong ba kane ka ktien ka dei kaba pyrsad mynsiem U Blei. Kam dei ba shu thoh u briew tang katba u kwah ban thoh. U Blei u ong thoh ïa kane ka bynta ba kane ka ktien jong nga ka long ka jingkoit u sohpet jong me bad ka khlaiñ ïa ka shyieng jong me. Namar ko ki parliament, hangne la ki dei kiba noh ka rta, kiba tymmen, ne kiba dang khlem. Lada khlem u sohpet, ngin ym long kumne kumne. Namar dei kan don ha ka kpoh jong U Blei jong nga jong. Ba ngi heh ngi san. Khyndai bnai ha ka kpoh jong U Blei jong phi jong nga. Dei namar u sohpet. Lyngba u sohpet ngi ïoh ïa ka jingbai kaba ïa mei bai katba dang kum. Ngi heh ngi san na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Tad haduh ynda la dei ka por ba ngi mih pat sha pyrthei. Ba ynda ngi la mih sha pyrthei, ngi ap la sohpet namar balei? Ngi la lah ïa ka ban ring mynsiem ngi la lah ban bam ban kumta ter ter. Kane ka ktien jong U Blei ka kumta. Ha kane ka pyrthei kaba ngi im, nga ong ïa phi, lada ngim don ka ktien jong U Blei, ngi lah ban im kumne hi. Ïa biang i pop i piem, ïa ka bun sambiang, la ïa biang ïa ki jingbiang kiba itynnad kiba i pop i piem. Hynrei lada khlem ka ktien jong U Blei, nga ong ïa phi, ngi la long lypa kiba ïap ha kane ka pyrthei. Ïa lada ngi la ïap lypa ha kane ka pyrthei, shano ka jingkyrmen jong ka pyrthei kaban sa wan, ki para bangeit? Shano ka jingkyrmen jong ka pyrthei kaban sa wan? Lada tang hangne ngi la ïap lypa, namar ba ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, ong ka ktien ka jong U Blei ba kane ka ktien ka jong U Blei ym tang kan long kum ka jingkoit u sohpet, ne ka khlaiñ ïa ka shyieng jong ngi. Kan long ka khlaiñ ïa ka shyieng jong ngi. Mynne ha artylli ki ïing kiba nga leit ïa ai ja, don doh syiar, syiar syrwa. Bad nga ïohi hangto hapoh syiar syrwa, hapoh ki deng jong ka shyieng don ka khlaiñ. Mo? Kaba ki ong ka mar. Kato ka khlaiñ ka dei mynta kaba pynmih ïa ka snam. Bad khlem ka snam, ong ka ktien ka jong U Blei, Leviticus 17:11, ka jingim ka jong u briew ka shong ha ka snam. Khlem ka snam u briew un ym lah. Nangno mih ka snam? Dei na kito ki khlaiñ kiba don hapoh hapdeng jong ka shyieng. Bad ka pynmih ïa kata ka snam. Bad kata ka snam ka rah ïa ka jingma Ka rah ïa ka oxygen sha ki bynta bapher bapher jong ka khap met jong phi jong nga. Nga lah ban wah ki kti, nga lah ban klet. Phi lah ban, mo, ban snob ïa nga. Phi shong kumto. Ba shit ki pyn, mo, kawei ba shit. Kumta ter ter. Oi, namar ba ngi don ïa ka snam kaba bun ha kane ka met jong phi bad jong nga. Kynmaw, ha kane ka met jong U Blei, tang 40% ka dei kane ka khlem. Khyndiat eh. Tang ba dei kane kaba pynmih ïa kane ka snam. Ka snam kaba ai jingim ïa phi bad ïa nga. Kaba tur na khlieh haduh ïa ki sla jong phi jong nga. Man la ka khlieh jong ka jingim ka tuid, ka tuid. Bad dei kane kaba long ka bor ïa nga bad ïa phi. Khlem ka snam, hangno kumno ngi im? Ka long kumjuh ruh ki parabangeit baroh. Khlem ka ktien jong U Blei, hato ngin im? Kum u Khristan, kum u Khristan, khlem kane ka ktien ka jong U Blei, ka dei ha kata ka atiar kaba ai ka jingkyrmen ïa ka jingim jong nga jong phi ha kane ka pyrthei kaba ngi im, bad ka jingkyrmen ïa ka pyrthei kaban sa wan. Namar dei ka snam ka jong U Jisu kaba sait, kaba pynkhuid ïa nga bad ïa phi. Lada khlem U Jisu uba long u ktien, ong ktien ka jong U Blei, te uta u ktien ka ktien ka jong, lada uta u ktien u la wan, kaba sngewsih ka long bun ki kyntait. Haduh kane ka khyllipmat jong kane ka por, don bun kiba kyntait ïa U Jisu. Ki kyntait ïa ka ktien, ki kyntait ïa ka jingim ha kane ka pyrthei bad ka pyrthei kaba sa wan. Ha kane ka kmie, nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi ïa kawei ka jingjia kaba ngi shem ha kitab Ar Ki Syiem, lynnong kaba 22 bad 23. Nga leit pynkynmaw, ka dei ka por ba u syiem Josiah, ha ka rta kaba dang 8 snem, kat kine 8 snem ka rta, u la shu don ban shong ban long u syiem, ban synshar ïa ka Jerusalem. Bad kaei kaba ngi shem ka long, dei ka por u syiem Josiah ba u Hilkiah, uta u rangbah lyngdoh, u la ong ha u Shaphan u nongthoh, u ong kumno ïa ki kyntien, nga shem ïa ka kitab ka hukum ha ka ïing. Nga shem ïa ka kitab ka hukum ha ka ïing ka jong U Trai. Sngewbha, ha ka ïing ka jong U Trai, une u Hilkiah u rangbah lyngdoh u ong ha u Shaphan u nongthoh, ei, nga shem kane ïa ka kitab ka hukum ha ka ïing ka jong U Trai. Ka bud ka jingkylli, baroh shi katta ka kitab aïu ba ki pyndonkam? Ka kot aïu ba ki pyndonkam? Kaba mut ha ka ïing ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kam don jaka. Kaba sngewsih ka long ba ngi ïeng ha ki rukom kita ki sngi kam pher, ba ki ïing ki sem ka jong ngi, ha ka jingim jong phi jong nga, ha ki balang ki jong ngi, nga shakri ïoh ba kane ka ktien ka jong U Blei ka jah na nga bad phi. Baroh ngi peit baroh, ai ba kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba ïarap ïa ngi ba ngin ym lehkai ha ka jong ka jingim. Ngin ym lehkai ha kaba ïadei bad kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka shanok ïa ngi ka jong ba ka jingshai ka jingïaid. Ai ba kane ka ktien ka jong U Blei ka janmiet kan long utu u tyrmit uban pynwet, uban pynpet pynpra ïa ki dohnud ka jong ngi, ba ngin ïoh ban sa shisien ïa ka dohnud doh, ba ngin ïoh ba ngin ai jaka ïa U Jisu u long u ktien ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Namar haba U Jisu u don, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga sngewbha ong ngi don ïa U Jisu. Haba ngi don ïa U Jisu, wan ki nongshun ba bun jait, ngi la long ba ki nongshun. Namar ngi shakri uta uba la jop ïa ka pop bad ïa ka jingïap hi, uba la mihpat kum u nongjop. Sngewsarong ba ngi don ïa uta uba ngi shakri. Ngi don ïa uta ha ka jingim ka jong ngi, uba ai ka jingjop ïa ngi hapdeng ka jingïaleh. Bad uta uba long hapoh jong ngi, uba long u mawsiang ka jingim, da lei lei em Ngin ym hap, ngin ym kyllon sha ka diang ne sha ka mon. Namar ka skhem ka jingngeit jong ngi ha uta uba long mawphlang, uba na hapoh jong nga bad phi. Bad haba u don, dei ba u ban ïa, ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi na ka jingbymkhuid jong ngi. Bad haba u don, kaba long ka dur ka ktien ka jong u. Ai ka jingkyrmen. Ka long ka jingim. Jingkyrmen ha kane ka pyrthei bad ha ka pyrthei kaban sa wan. Para bangeit baroh, kane ka long ka khubor na ka bynta jong ngi ha kane ka janmiet. Shuwa ban mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang bad kaba Ai kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin shem kane ba ngin mih na kane ka jingïasyllok bad kaba Ki briew kiba rai long ka long jaka ka jaka. Ba Jisu ngan peit ngan pule ka ktien jong u. Ba kan long jingshisha ka bor ïa katba ka nang ring mynsiem ïa ki spah. Ba ka jingkyrmen ynda la kut ïa ka lynti jong nga na kane ka pyrthei. Bad nga ngeit skhem bad ngam don kano kano ka jingartatien ba haba ngi la leh kumta ngi la pyndonkam ïa kane ka ktien ka jong U Blei kum ka atiar. Kan long kein kata kaba ngi ïarap ba kane ka theme jong une u snem kan don jingmut ngan ong ïa phi ki para bangeit baroh. Kata ka theme ka ong ka jingthaw ka rynïeng ka jingdap U Khrist. Theme A, sub theme A, jingngeit Khristan kaba dap rynïeng ha U Khrist. Bad kata ka theme B kaba kren mynne, kaba long kaba san haduh ka jingdap rynïeng U Khrist. Kine baroh kine ki theme, la ka long ka theme, ka sub theme A, B, kin long kiba leh ei lada ngin don ïa kane ka theme. Kaba mut lada ngin don ïa U Jisu ha ka jingim jong nga jong phi. Namar dei ma u uba long ka theme. Kumta kane ka janmiet nga khot ïa kane ka por. Shuwa ba ngin mih na kane ka jingïasyllok, shuwa ba ngin leit phai sha ki ïing ki sem ka jong, shuwa ba ngin leit phai sha ka pyrthei kaba thap ïa ngi kumno ban pan, ban kyllon, ban buh kjat ïa nga bad ïa phi. Ai ba kane ka khubor namar ka bor ha ka bynta jong ngi. Bad ba ngin ïohi shisha ba lada U Jisu u thew ïa nga bad ïa phi, ynda dei ka por un ïohi shisha ïa ka jingdap ka jong u. Ïa ka pyrthei ka dei ïa U Jisu ka jingim jong phi bad jong nga. U Blei un ïarap ïa ngi lyngba kane ka jingshahshkor ka jong ngi ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ngi la sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba sah ïa nga bad ïa phi ka long ngin shim ïa ka rai. Ai ïa U Blei. Nga khot ïa ka por.